Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Ka election MLA syaki yung dorbar thawan ka jilla kan long ha urimpang arhajar arpulai. Na kaliang chung ki briu ka election commission karwi India ECI ki badaipet ya ka kam election kilaya chakman. Badmenta ke election commission keri India hasilong kalum ya kinong trei kam sorkar kinong hikai school wat kinong trei bank ha Soso Auditorium ki ha ban I report syaka election commission ban net duty election. Kasan terik ukela lingkot daki hajar ngut kinong trei kam sorkar bat kinong hikai school kilalet ban yenglan ha pelau jong ka state central library. La ban penken mau bana kaliang jong ka office jong CEO ka jilla Meghalaya la de ban khot ya ka jingya lang jong baro ki sengsan perthei ha ka ne ka jilla na ka benta ban pan ya ka jingya trailang ha ka election ban wan. Tapi bipuan ni kepada lagi yang bukan